Keserupan ba alang ba Finance Secretary ba Thomas Pasa kala kentujur ya ke sorkar jela bakan Penteri Kampura ya ki kendon ki bala penmi ki bayadai naga benta ki nong trai sorkar kamtam naga benta ki tu ki badan hakatanan ka kwat ka khia kate ka jing kentujung ki kadai hadian sisngi ka jing klat no jung iwei na ki nos batrai ha Ganesh Das Hospital na kada ka jing pang COVID CCMTs haki village level ki jongi ba kide ban identify ya borok kinong tarai lani kinong shong ki badan ni kani ka jingpang le se ka ba ka kamslam ka aban ha kamet ka jongki ki ba la ni la aban ong ki advance pulmonary diseases khanang ba ni la ban I advise ya ki pa dia ba kini kimbe ban let ki office to kam ki jongki hindrai kide ban chong haye kharang ba kin la ban pikir ban ya da ya ladi halor kani notification kani kan notification ba lesing itu kamera jiro ya ter ko ya Henry hakawi ka mat padengi kwa ban biang ba kani kan notification no kani ban trekam in letter spirit kanum dia tang hakakot Henry kani kadai ban ya da ya kini ki bon balang ki pai ba ki jongi ki badan ya ka jingpang hakamet ka jongki la kham ka tu ka nepor te nakalian ka jongi ngila tho da ka city shaki authorities concerned ba ya kani hamat kani notification ru ban so ban sa sisin sha ki shaki badan kam ba kidi ban kana ya kani ba kadi ban trikam khang bangin la ban ya ki pai ba ki jongi na kani ka klam ka khandai nakalian ka jongi ka konhon jong suruh pai ba ka blue no trap nilai I ka tu ka khobor go mi ha ki social media halo ka jing khlam no jong iwe na ki frontline worker ki jongi betreng tia po Ganesh Das Hospital laumali bat kat ki jing thok bla circulate ba ngai I lamba ki social media ni so tho ba ini I staff nurse I betreng tia po Ganesh Das I don hapre jing armet bat lesi kala nang jing persang na kaleng ka jong I ban yo ya ka shuti kumhakani ka por nakalian ka jongi ngira tho da ka city wa shai kadar ngira pha sa ka fu jong chief secretary bat cha ka department of health jong ka sarkar jilla ka jongi halo ka nongrem ba nakalian jong ka sarkar jilla ka jongi ha khat new trip nai basan arjan at koi ka pha e koi notification sa baro ki trak trikam jong ka sarkar jilla ha ka bala batai shai kadar ba kinong trai sarkar ki badan kan jungtuna khatmet lani ki long kumi ki ba armet kim dei ban litrai shaki office ki jongki ndai ki ban trai nai nang ban la ban ya da ya ka ko ka khya ya ka chim ko jongki ban kani ka wina case ka pen pau shai kadan ban le si ki department ki don ki ba umbut renti ya ki jing patha jongka sarkar jilla ka jongi na kata kadang la pha daga city saka sarkar bat ni dorkat ke jingkerpat ba sarkar jelahi kadai ban pentikana kadai ban yang sasisin da ka jingtho sekini ki department ba pher ba kumbal abatha lembagan function kan youtube na basan arjat koi kini ban bud renti ya kani khang bang inum compromise ya ka jing im lani ya ko khya dong ki frontline worker ki jomi lani dong tri sarkar ki jomi bangi kermen mana kalian juga state government kan sim khya kani ya kani ka benta kani kam dei ba na kalian ka jomi bangi kwa ban kan tho ndai ni hak ban sim kun ka example lani ngin create ya president ba ngimla ban bu ha ching ya ka min sim jong kini ki batri nakhmat ban yakoni ka khlam covid-19 but ka notification jong sarkar blak mi na ka por hab ban bu tanti in letter and spirit